don ba ïeit ïa nga, don ba sngewthuh ïa nga. Phi lah ban artatien ïa nga, hynrei ka jingïeit ka jong nga ïa phi kan ym kylla. Ha ka 3 tarik u Naitung 2026, ki pulit ka East Jaintia Hills District ki la sei ïa ka met ïap u Bah Kyrshan Lamurong na kawei ka par dewiong kaba khlem trei shuh ha ki bynta ka Hello paralok, mynta nga la phai biang ha kane ka channel ka jong nga. Te nga ngeit phi ïa don ha ka met ba koit ba khiah. Te to ngan ai bun ïa shuh, te nga kwah ban ïa ka phang. Te nga kwah ban kren beit ïa ka phang mo, ka jingshah pynïap ïa u Bah Kyrshan Mawrong. Ba kine ki briew kiba la pynïap, ki dei kiba la sian buit haduh katta katta mo, ki la pynïap shapoh par dewiong kaba la khang mo, la khang baroh shi katta kaba trei shuh. Te tharai la mutdur beit shi jaka bym ju don nongïaid, bym ju don nongleit. Te ka jingshah pynïap ïa u ruh ka long kaba lyngngoh, kaba sngewlyngngoh, ba balei ki pynïap ïa u lada ym dei kita ki briew rah spah lane khon myntoi. Te ki dei kita ki briew kiba long ha kata ka rukom ngan tharai. Te plus kata ruh ki pynïap ban ïoh die te kali tharai. Te kata kali mynta ka poi shatei shapoh thaiñ Mawkyrwat mo, ka poi sha thaiñ Mawkyrwat te kali. Te ki plan ban die te kali tharai. Te nga ong ba ïa kine ki briew dei ban set patok shi rta jingim. Te plus kata pat nga ong ba kan bha hi ba phin wanrah ïa ki ha ka social media, khnang ba ngin ithuh ba ita i briew i dei iba kumno ba dur. Namar ïa ka kyrteng hi te ngim lah ban ong ba ngin suspect sniew. Namar ka kyrteng lah ban change. Ïa ka kyrteng teng teng ki ai kyrteng hok, kyrteng thok ruh. Mo, mynta ki ïathuh te kyrteng hok, tang ba long lashai de ki leh lait pat de ki ïathuh thok noh na kawei ka kyrteng. Te wat ïa ka shnong ruh ki lah ban ïathuh thok. Ka mih hi ha ka jingïathuh jong nga ka lah hi ban pyllait beit da ka dur. Ngi tang shu i hangno hangno ruh ka mut ngi la tip ba une u briew u dei uba pynïap briew, te ngi hap ban kiar kai. Te mynta pat lada ka wan beit tang kane ka kyrteng bad ka kyrteng shnong bad kyrteng jong ka, jong kyrteng jong u briew, ka mut kam pat shngaiñ. Te khnang ba kan shngaiñ ka leit ka wan ka ïaid ka ïeng ïa une u briew, ïa kine ki briew, ka mut da ka pynpaw ïa ka kyrteng ka jong, ïa ka dur ki jong ki. Da ba pynpaw ïa ka dur ki jong ki, khnang ba kan shngaiñ ka ïaid ka ïeng lada da dei haei haei ruh. Te mynta ka jingshah pynïap ïa une u bah te ka mut ki briew ki dei beit kim don shuh ka mynsiem sngewlem. Kim don ka mynsiem sngewsynei, kim don shuh ka mynsiem pyrkhat. Ki la shu pynïap beit ïa une u briew, lada ki don kano kano ka daw ruh ha ka jingshisha ki dei ban ïakren, ban ïasngewthuh khamtam para rangbah. Te lada dom kano kano ruh, lada u sniew kano kano ruh, ka mut haba la ïakren la shai. Te kine pat ki haduh ba ki da pynïap syndon. Te mynta haba la ïoh kem ïa kine ki briew, nga shu kyrpad ïa ki pulis ba kin pynpaw ïa ka dur ka jong ki, nai buhrieh ïa ka dur ka jong ki, namar ki dei ki briew kiba leh ïa kam sniew, ki briew ki leh ïa kam bymman. Te balei ngin ïa da rap jot i ban pynbuhrieh ïa ka dur ka jong ki. Shisien ba la lap, leh beit kumba leh ïa u Kennedy Khariam ka. Leh ba leh beit ïa u Kennedy ka. Kan paw shai, mynta lada phi shu ïaleh tang kumne, ka buhrieh noh tang kumne, ka mut kam pat shai ka. Te to, lehse ïoh ka dang don ha ka aiñ kaba kam pat shai, te nga ong ynda ka la shai kata ka rukom bishar, ka rukom tohkit, te ki pulis hi te ki donkam ban wanrah beit ïa hapoh social media da kaba pyni beit ïa ka dur. Namar ba mynta kan sah jingtohkit mo, te ynda la tohkit, lehse da ka la shai, ka la paw, te kumta hi kein wanrah beit ïa ka dur shakhmat, ym ju dei ban buhrieh. Namar ba ka pynshong syier ïa ki, ïa ka imlang ka sahlang. Te lada phi pynpaw pat ïa ka dur ka mut kan pher te, kan pher ha jingïathuh jong nga. Te to, ngan ai bun ïa shuh, te sa ïa comment Ma phi sha phi sngew kumno ha ka jingsngewthuh jong nga te kane ka rukom shah pynïap ïa u Bah Kyrshan ka mut ki dei ki briew kiba kwah rhah, ki dei ki briew kwah rhah, kwah spah jubor haduh ban da pynïap ïa u briew te mo. Hap ïa husiar ïa kine ki briew lada ki dei kiba ha shnong lane kiba ha ïing ba sem. Namar kine ki briew kin ym map lada dei sa ïano ïano ruh. Wei ba la mlien la mlien tang shu ïohi ïa ka spah ka mut la long kum ïohi ïa thapbalieh. Dei te ka daw hap ban sien ïa kine ki briew. Te to sa ïa pyrkhat ma phi te sa ïa sngap ma phi sha kumno ka long kumno ka man mo. Ha ka jingtohkit la ong ba ki la phla ba ki la rah bor bad pynïap ïa u Bah Kyrshan bad bret ïa ka met ïap jong u ha katei ka par dewïong. La pyntip ba ïa ka kali jong u pat la lap sha ki bynta ka Mawkyrwat ha South West Khasi Hills District. Ïa ka met ïap u Bah Kyrshan la rah sha Khliehriat Civil Hospital ban leh ka postmortem ba ka jingtohkit kaba bniah ka dang ïaid shakhmat. Kine ki lai ngut kiba shah kem ki kynthup ïa u Kumar Barman, 44 snem, na Kokrajhar District, Assam, u Joy Sharon Barman, 30 snem ka rta, na Chirang District, Assam, bad u Tensing Dkhar, 34 snem, na Mulait Sumer.